Ka dorbar senrai jong ka yeng dorbar thawan ka jala ka badan riu pungut ki nong mikman ka dei ka jingshong dorbar ka bakat du jong ka yeng ka basipau bat lapanya ya ka do lampang ba met ba lingdo bat ka dorbar lapenlong hadu riu sngi kat kum ka ei ka bala menjur da ka business advisory committee BAC hakite ki riu sngi kila don bun ki mat ki blai tai rai hatu ka don em ka jinghun na ki riu pai ba namar la dang ki mibnya na ka jingpet sngo jing pai ba haki comment hayutiu bat haki wei ki san social media lai ibabun kim hun khamtam baka election MLA kan long house nam arjar pulai kumta ban yos ngo ikinia khamsai na kaliang uslong mil kruo katiar ula persang ban yakendu iki katu kat ni kiriu pai ba balayo ban yikren berba to kibla officer IAS barim uba sadon kebla ubade noi kai political science ka sengkasi college nangta uba John W thwa ubade executive editor ka Highland Post bat usamla mebon lingdo ubade noi kai ka Alpha School nongpo to gani ka session ka ban sudap te naga langa kumunoi kai tang i ba kadi ka failure jong ka demokrasi ya gani ka chala jong imo lama la dang i pai gini ki session ke bla long ngai bun photuli hagini snam ke bla na kadai be tang kata ka jingya kali ke jingya juba nga simbai kumunoi kai nga simbai ba kani kadi kata ka bangi ong kata ka rhetorical democracy kana ka demokrasi ko ye henia pikeli nga juba biang nga kali biang nrai lada yakran pada kata ka demokrasi ka balong functional kamot kai ka mang smil linti na session khamtam kum gini ki session jong ki democratic institution kum ka assembly kalong makin sim ya karai ban pentri kam ni ki kam ban chnai ki policy ban chnai ki ai omlei ban shu kali jingkali thani ki ai to jingkali ro ka pat jong ka democratic process nrai ndala shu bu ne tang jingkali ba juba jingkali kalong fikli nga juba fimkli nga ngam juba blaskut ta hangta kamot kadai tangga taka sencha pai ba bang ya nyong tin kai jung nyong kata ka rhetorical democracy ba shu he bun ktin nrai kai bing don kam long kata functional democracy ka ba hapo kini ki session ki assembly session lang parliamentary session lang kin snai ki an ke bang khmilinti ba ki dei ban biang ki dei ban janai ban kitiu ke jelah ke babun kalian ladang ye pej mo ki basic thing ki ba ki khara na kani ka session blada kawai ka dei ka border issue kawai ka dei casino issue kawai ka dei ka jinglong jingman jong education department jong education system hngni pro kawai pa ka dei jong ka health bat ki bari kelada ngi pej kita long to casino to ka government kala pedap ya to ka amendment ka gambling act nri kila jingkli kila jubab nri ka bapau pa long ka kata ka an ka tri kambek ke yang baik sadang ngi pej to border dispute tu ka ba to MOU kala sign pering ka asam kala ya kikli jingkli kila jubab hafil par kamdon gono ka jingkala kumba khmi lenti ban kala bat kumangi khmi lenti naka rai lo ni ka session jong ka assembly bakan rai jingkala la kalong haka puli puthi ko jo kili jingkali la juba pandoi ka kam hamadan pat kam don kono ka ban urlong ka ban long practical te ka bakut inga i ka ni ka session ka dei tangkata ka rhetorical democracy kam dei ka functional democracy ka ban rai jingkala hatung ila ban ong bangi hangi ni don tang ki politician om ki statement kata banong bang don to politician atrai ka dei ka basisya kata te pi lada ni ong bagi don tang politician ru ngatrai wan politician ru don hi ka goal ko jung bo ndai bal pendam hari hang ni don tang kita ki perkhat ba career ya ka political career ti te hadu kan no ngin ong ba kita ki perkhat ka political career ti ki dei tang politician ru namai politician ru ki habban don hi ka thong ka goal ba dai bal pendam ki san snam ro ji poi ba ngi ka taru ko mo long te ko mo ka bakut hi ni don tang kita ki political career ki bri perkhat ka political career but ngam so ya ban ong bakit lagi kita politician hiru no politician la kulum no kathong ha ban political parties ki politician ki bami no political parties ki so kathong re ban nrai kumbalong hangi long kidai ki pakhat ya career perspective jong bakin nang kiyo ha jingdon jingem bakin nang kiyo ha borom bakin nang tikina ban job jam sa election long kawan kata kentien ka bangyong kentien political science kata ka populist politics banile tang ban pin popular ya ladi long banyak kan statement ni ka jangai pala Kompensia final ini ke autumn session mu kaba kadang sudap. Iri yang tu kibabun ki mat ki badan kamha kalau kita berong ki pressing issue
kiba don naga setiap mentang ki kamduna ka jinga tai ka jinga keren ki bun ba ki mat kiba kum giru pai ba bat kum ki riu pathai khoboru mi baki pen phalo yang naga setiap yogi lum baki niki teo baki pnai ki lek no tenrei ko sosi kalong ban naga liang yogi MLA lan niki dekhot trong da pathau an kim smla setia ban banyak keren ya tai ya kini ki mat ki pung hakurkom ka dai ba hakanika sin chong rabar ka wala det like no na ki MLA ki beran yang persya henry ngami wat nagaliang juga MLA jongka liang sinsya bikin saya dah dapat keren ya ki mat ki bakta ya ka state ki jongi kuman pun kenal ni kan diat ngasku aban su pening diat ba kam simdan kanu hundu ka kendon hap ko yang darbar hakaba khang yaki dekhot jo yang sinsar bakin isi mental ande bikin keren ande bikin saya ki jinge ki baki pai ba ki kendo la de ka jalar ko we lan ni ka di constancy jongki lan ni ka thai jongki kemudian syuong kebangan syuk ban syuk pening ni haka dapat thau an berbor kidon katuk kan teli kilat ki kabu ki ba ki dekhot ki laban wara yaki mat lan ni ki nu ki sngau jongki kemudian kong kadi lang bakan ni ka question hour benda kenta jeng legally kani kabadai ka banta ka ban kong jongka sin chong dorbar haman ka segi bosong chong dorbar ka ban kong baku baka dorbar ka jekan ka dia ka ya ka kenta jengkeli haka bagi dekhot ki ora jengkeli pandang tan ka leng soka la degi minister la chief minister kin ha pan ai jubab but lagi dekhot ki long ki bas ora lagi jengkeli ru lagi long ki ba kham champang ki ba song thu ya ka mat ka bagi ora kila ban ora susu kita ke bagi kita bi ong kini ki supplementary question mana ki jengkeli ki ban berap susu ya ka jengkeli ka bagi bu nak mat do dan ngapai buat gini supplementary question ru haknik session robar bladap kidon ki mat bagi yang persya ki ora haka bedai bagi ni ki jengkeli haka pekenta jengkeli tenrei ki supplementary question ke bagi wara tentang ikat lot ma bahkan ni ka alat ya government bahkan pun kutno itu ki jengkeli hakatuhi ka kep bat teng long hangi bopek lan ni banarut nang ni long ka i benut sisa ya ka por jongka kenta jengkeli tiki don pat ki kep ke bagi dekhot ki labora ya ki iki mat ki pung lan ni ki jing sngau jongki ling ba ki motion baki resolution bat ki motion kidan haki bun rukom kidan ki call attention motion kidan ki adjournment motion kidan ru ki motion ki ba ki private members motion hakaba ki dekhot ki laban ora kata kalau nampro aliang dak liang sensaru ki laban ora ite ki motion na kaliang jongka liang persya ki laban ora ya ka ikta ki motion ten re na kaliang ka hakati ki sinchen ro ba ladap ngai ki bagi wara ki motion keditang na kaliang persya bat koman suku no let's say ditang UMLA jong ko murai wa George lengdo ba UMLA jong ka Mausan Ram pa Himalaya sang pliang ki wara gini ki jengkeli bat ki motion ki ba khamdan ndia ka jingata ya pa house dan ka section rabar ten re ngan itu IP ki don bun ba ki mat mo ki jinge ki pagi pa ba ki kendu menta ki kren ki surok menta hakalang ka jala ki jot ki pay rathai kam simdan ka jing simti nagalang sokar ban marmot ini surok ki jot ngam su anu ksa kum surok na shelok che sora kaniru ka surok la jot ba kadi labnong kadi ka wei ki lifeline nak menta ka than sora shela ba kum tata ki than riwa kum tata tandai ka ni ka surok ka ladap bu manung rem nadu snam araja afuwe hau benai mat nte hadu mantala sistem tamru kam simdon satya kanunu ka jingtrei ban ong ban pendap ini surok ban marmot ini surok dan re kata ngim ina kalian ki MLA jongka sora bat shela kam sim i bikin ora bagian ra ini ka mat apa ka yin turbar kalau ka basu la mau ki lihat si ki ngau bakidon ka rolling site lan kalian sensar kim la ban ora iki jingkeli lan ki motion kum tater sepang ni surok
tenre ki kendon jok indor bar paksya ki ala je ki bikin ra te kani ka pen le se bakadon ka jing bom kit khia la ni ka jing bom so thu ya ka benta ka jong ki kum ki MLA ha indor bar thawai ni kran ru kum ka ni ka srok na po Shillong sha jawai banang tan jawai shadu shapo malidor kani ka srok habrat atri district bamot apa West Gentiles but East Gentiles mentakla judge papalan wat usi minister kontrak sama adalah dilu ada bit apa boleh jengok sepok makoya sisian ula ada bit ba ula menjur ula kubur hidup bagani ka serok la jat palat dan de MLA na Gentiles ngami ibi dan kimi keren yang ka serok iki buat tali ki serok kiba de lifeline dan ki bong ong na thiet ba jong ka lek kawan nak benta jong Gentiles brokawe ten de MLA bro nyongot na po Gentiles sisa man tengi kani kalong ki ka penlengo yang ki beri ki pek narot tenang tangi pai kebedai bagi isu kebedai bakane ka kasino ngam simi bakadon kono ka debate ka ba jur hapo yendor ba sepang kasino detat telawai lakut ke sin chong dorbar balas tang mi ke meli ke bania karen lane ki bania kentho ya sokar halo ni kasino ki don ru ki bong ba kumno ngi ki meli ngim dan jing tip ya kata tengang ngi ki banabar ngim la onong ya ta pitip himtip dengi ki pai ba kum ki ba pek ngor ba pek perman ni kini jinglong jingman hapo assembly ni solongo ba kat ikani ke isu haga ba lawat menteri jongka khajana ba pek kam khajana ru ulada yethu hindar ba laitali ki license pada ban ai kini ki kasino tending ik syukut nak tahang tu itu jingkran tendai kam syamdon ke jingkran ka ba jor ba halo kani kam ka khia natang iru ke jinglong jingman ka bedai ba ka kot ka khia jing bom biang jongki doktor kajing mombiang joki cakar sumar kum tata dari kini ru ki msimdan lag lang MLA ki manora kadon tang ka ba ngisi kadon tang gani ka ji kan ka bakam bania ma ka long tang sipang ka puli puti ho ikata te no doubt ngimla ban len baka puli puti ka jala kadon ka jing song sunjor ka bakharau den rei ngimla ban len ru no ka puli puti ka ko chakia ka lenti senken ka omba omdi kini ki jenang kam ki ba khmat jong nu nok sok snong jala ya ka ba ki nong mi khmat dan ki MLA ki don kam ban ya tai ban ya keren hapo yar ma thawai tin rei kum ba kalong kanik dor ba bladap ngai ka duna pha ka je simanta wat nak leng jong ka liang sensar wat ru nak leng jong ka liang persa komang sipun kama ka ni ka sinchon dor ba manta ka bladap kadai ka sinchon dor ba ka ba kut jong kan ka samoi jong ka jitrekam jongka sokala ni ka assembly namar bah kan ni ka haubanai February March ngatrai ka jala jungi kan ni ban jin no inang mikmat di batamma ka assembly te jingsha ya kan ni ka sinchon ba na leng di khot tadi kladan kam ban kam simkhia ya kan namar ba ka de ka sinchon ba ka khat do kanam kinyo ma pen ki pai ba ya jing kit kli jongki ndri ya kata ru kam sim i setiap ka don kum kata ti kan ni ka bu ya jing so benyau kham tam hangi ki riu pek perman hoi ki lese keladon ki jingkan tho mo hak keleng kham tam ki social media baki MLA ba manta khambun naki ki de ki bam pat biang ka jingnang ka jingtip te ki don na penyo ki ru ki badai tang ki nong khai mo ki businessman ki contractor khum tar ki ba nalade ki nomdon ka bor sothu ka bor sempang banwara ki jingkeli lani ki motion kum tata hari yang dorba thawai tekani kala bandong ka jikai yang i pai ba hanu ajar arpulai ha ka bangin jid ino mi mat thamai ba larangi jid ino mat da ki break ki papa don ka bo sok tho na lade tekan long ka ba bagen ki clear ya ka khia ka shon jo pai ba ka consensus ba kum jo ka state ba ko we namar phi la ye kren ya ka yin dorbar ye kren ya ka kam ka ba khia om tang je consensus ye kren kam ba khia jo ka jela ba ko we la bandong ba hangi ni don tang kinong yalam nyimdan ki bai ijra ka kajing sisa kata ka ba piong kajing ijngai mata ka lalong ka duna sa papalat pikran hakaliang ki babon ki hiliang ki babon ki banta jong ka emlang salang la ka de ki sang phalang la ka de ki pai ba inok sensar ki CM ki sodat pun tata ni kala duna palat ka ni ka jing ijngai bat kum bakatien ko ong habaduna ka jing ijngai ka jai bere ka yap te goma kalong manta hak sensar khadar la ka digas hakam tam sekretariat
bat kumju ru hapadang ki nomi khmat ki bade menyatai ki kama po assembly darang imdan ka jing ijingai te ngaso ka long ke ka ba e shisha nata kadang lomba kini ki sanpus teligi snam ki ba jala klayai baling imat kan ki jing e ki ba kharau kadang ko lomba ka ngimdan ka jing ijingai hapadang ki noilam ki jungi te khamtam lei ka baron kam e ka jing ijingai ka long ka sokar ka ba yalam ya ka jala mantai maka ka batha bansnai ki policy lani ki jing sandur na kabanta ka roi kapar ka pa kamiat ka jing kan tiu ya ki pai ba solan sa jok jala tilda ngi syora ki polisi ki basu ong no ki basu kot no tang si tang por khlam don kanu ko jing seso kata kanu melam sun suno kumba kalau menta ki bun ba ki polisi ki ba ka sokar ka wara ndai ki bom simpoi sun sunuru ki basu long tang jing pesarwa ya ka pisah jong pai ba nila i kini tapi khanya ka badai bat ka kam jungak kai perthai khanya ka badai bat ka ki kam badai ka ni ka badai ka ni ka kam penroi ru nila i ba ki bon ma ki policy ki ba government ki ba sokar ka ra ki long ki ba khami i jingai kham da pe jingai kham da thau do wo nak tak kham de kan jo lem tien lem ki pai ba ki ba tre ki ba khata i tu je kam la ka ni policy ka ba ngang ra kum ka sokar kan pen mentoi ni mi phi lani ki GUE lani ki idea ki papi ki pai ba PUE ki bateri ha ka kam rep lani kam ri kum ter bahkan ni polisi ke bangangon ra kan pen mentoi ni mi pi kata kam judon government ka syura bai ka polisi ka syuai bai ka syu pen bana bai tu gitu ki jing mentoi kita ki jing yo jing mentoi ki ba nak ni ka polisi tin rei kramdon pa ka jing ijingai lak ni ka polisi kan long sisa ka ba kaban wara jing mentoi lan ni kaban pen bahai ki pai ba kan ta kam don nyata kata bon ki polisi jong ka sokar ki siap yap tron ngom tu te ba yap tron ngom tu ka jinu nong kalong ya ka jalai bro ko bai nambar ba hak jing patrekan itu polisi ke pisah kadang her ke pisah kadang lot bakom ta ka serwa kai ke pisah nyu pai baru te nak jing bom yu jingai jong ki beri udan nak sensa kadar te habang ipet gi rukom ya kren hang ni dang so sit fi nomor bon ki jing kren imat sulong ki beri ki wan shaka yeng dorbar klem de pengkre tang wei ar pengkre ya ke ek bom kren penban ngi i ke jing wan jung ki beri hang tu ki shani abai ha ki slip bagi pas nakaliang jung ka sarkar liang jung menteri di ki slip ki basu pengkre abai ki officer nal dem don ni pengkre di ki wei beri ki liang ngi i bon ki basu wan bai de kita ki jing sngau song shit de ki jing sngau de ki emotions Hoi kelaban bahaya kita kajing su 8 region PP8 ya garib pikiran aku kodur henry ngas ngowo pide pidang kaming ni pengkra elde tinggal kan mau ini kompetisi mukem ila awan kita kajing suggestion ka mau kama dang ada sengu ya hap sya ka kajing ong ma UMLA how done kum ka MLA scheme balai pelot kendiat nagani ka MLA scheme juga ban wan ra ya kita ki research scholars iwe ni argot nak universities ki banyarap ya MLA ban pengkre ya subject pungkren kalak ban long on haka economics kalak ban long on the political field kalak ban long ya ka development kalak ban long ka social issues ki mangidon kamangkren re ngami ya kita syukran kum bagi atip lu ika bring partai berokoi tengah suatu babon sen ngi jet iki breu ceturu nong jet ngi nong jet ngi jet iki tidak aki akan nong dem ki fair but bon na let's say ki ba don apok ka assembly riu kim de long time kita ki academicians mo kumengyong kim de time ki academicians teneng dan kam ki jingarap hakin kren jufi man suatu iki epikren Syuanang tu syukran hakani leka assembly ko adam ngai ubakran si rudon te kum tut ka penjar dor pi ka state ngata kami ha ka kan ngi kami ha hata ka tu ka jing tip ka badai ne ka bamdai ne ngata kami in de gitu gibre nga ba udon minister barke samut man habakran peniu we bro option leader ka ik budo banong tor kam long ke pi ban wan ban long ki break barkar ban kran khadu kolong ba nakaliang sarkar
nga itamula batang arngut langut ki bakran tang chief minister deputy chief minister but let's say home minister ko ni arnte ki weeks kam tertar ai phi bat ki portfolio ki bran kam ni kwa ban yo snow no phi ke phi de banong ti nri imat phim sung tho phim tep ka ai phi le ki phi song ye le yo ki sarkar nya happy kini kurkom punya sarkar tang ban sia bat bor tang ban dan ha ka bor klem da don kano ka jing phaina ka jing pakhan namang ta ka jing shakri yo pa ba kamlong ngam sku honi namar ki session si jong assembly ke de ban long kam jrong kumun shuang no kumki le skwe ki tan ya de ban wan ra ru wat ban sam ki pa ba ru ka agenda jong ka session ka egi de bin yakran kam ngi su thu kaba pensu si nga kambon kalong ba kawai naki issues kaba kata ha ya kani ka dala jungi kadai ka yok kot nakti frank yong ka economy dan makran si pang economy tip balai bikim tip ne bikim so ya hap ne haning ka ma ku mu konrat sangma hakpo budang long chief minister purno sangma ai khremong chief minister puno sama ulong president ka state planning board but Konrad ko po ulong finance minister Ukraine pang finance ka bodo sutratsya rementa hangan ka po ng iba mani kita tim ngamtip balay pikiran man ho ka takap upot usam de budan kam ni kubore kata ho kata ka LP ni kubor ka de budan kam rei kayo ka kya ka pole ka puti kita har kemudian kami banyak keren kumno ngenyala yang ini ki samla jungi ri kita pi shong na kakten kasi ka kam so ayu manong siya tap miao long mo kamlong gay nga tengah mohon bi ini session ki kam punya ji sessions ngam mohon ye kawai ka jadi filak keli tak keli kawai ka ba nado ka por bing yo statehood ka ba da ai sipor ye ka jing snot nat ka jing sus ai man sim ka jing hun ka man sim jong ha magi i ye kur kom trei gini ki politician jong i kadai ha ka por bolong chief minister ba bring tu teman udan syak ta ka jing sngo nam takari jing idri ba hu ka por nge ka mau nge dan ba Trangarangat ba Robert Kharchieng kong Patricia Mukim ba late Jimmy Bare mga khot ba bringing si sin wong ko samla to aya nga ya kata model ka ba ginyala banya trailang kum ki political parties ngi trailang krang bukan kiu ka jelak jungi udong ya kata bag dia trish tom siya bag ngiwan ra ya kata ka proposal jungi ki khot ka Meghalaya Economic Development Council ha kata ka Meghalaya Economic Development Council yung namanta ka roy ka part yung ka state para khot political parties ki ba pera ka no kador kinya trilang namanta ban pagkiw ya ka yo ka pagkiw ya ka economy yung ka state Batrang hakto ko por daw BJP MLA. We trailer mag Congress. We trailer mag UDP. But yakani ka MEDC, Meghalaya Economic Development Council. Kabaki politician prokot kinya trailang na bangta interest jong ubon balang. Hindi tang interest jong ko party. Jong ubon balang. Kiwan ra ka kum ka resolution po ka assembly bagi pasik ta resolution. Ta ka pasuk na siya. Hanray siya isin nga wan yang man ong ipi ba imat ngim don kita ki statesman ya gani ka kot MEDC das bridge kendang mentagi si pelong chairman bunyo telefon bunyo kali begin sewu kan sibna ngam tep ar phojar sibna to chairman kata lakon banchu tap no auto ka post yo nu MLA no politician bala fail tap yo to aku tak ngampun ha barok kiliang namar pi la tangi pet hi yakni ka session baladam ngi iba
ka role jong ka ta ka opposition kam dan nong rem issue ha ka jela jongi namar ba ka ruling kam sngap shu ya ka opposition wat tang khandiat ru teladang ikran ha ka demokrasi ke ka role jong ka opposition ka long ban pen i ya ki jing duna bahkan komen ya kita ki jing duna bahkan wanra syakmat ya kita ki jing duna hoi ka opposition baki wei ki kini ki MLA si kom iba adal bat nilai ina kawai kapor ila race ya kata voice la race ya kata tingam ya jung i handai bun ki la shu neglect be kom to kam dan de kata ka progressive debate kam dan kata ka jing ya ther kaban pen mentoy lada omla ban le kila de ban balem la ban le kade ban don ka debate alor kata kade ban long ka kade ban don kata ka debate ka ba kham long productive kan umdei ban chu ridicule man chu penleran iwe namar ngi i hakani ka session ka bala dap kalong tang ka jing penleran iwe nang ne kawang khti sto long kum baya nia kini ki breu ki bala buat tanglang de surok ikop shu bakiannya kita ki nong tauan ikop shu bakiannya kita ki nong yalam ndai lai i ba ki shuyannya kila shulong kum kan ya kai empoi shairu but ka wei ka assembly session aden ka wei ka assembly session ngi kam don ka ka balong productive lada ka jella mi ka halia jungi ka ya chakmat but kum kan ni ka assembly session kaba omdon uso ubami na benta ka imlang salang bana menta ka jat bandriu kamut ma ngi suki pasuki ngila zang ya sha kata pat ka system of government kaba ngila banong ka dictatorship kind of government in a democratic way ha kaba kila penya hala kamon lade ha ka demokrasi kabade ka sorkar jong upat ba na benta upat ba bat da upat ba education commission ti kani ka education commission kadai ka balong kumno mano bandan kata ka education commission bat ka kam ka bakani ka education commission kantrai kataru adu menta kampat sai ngimpat tbi bat ha ka autumn session ruki kam krani shpang kata kabaya day ka education ni kia kran tang shpang ki infrastructure kadon kam dai haban perkat tu ba ka government kamla ba kan shu sanction be kata kapisa na kawai kapor